Haga jingle kai Saudi Pro League bat gade jingle kai bakhadu jong gade ga samoi hapdeng ka Al-Nassr Persia ka Al Fateh. Henry haga ne jingle kai bakhadu jong ka Al-Nassr haga ga samoi Cristiano Ronaldo Khlem ile kai. Haba phai shagane ga jingle kai ka Al-Nassr ga layo shua bat pen khijar tang haga minit ka basau lengbau taliska. Bat hashwa ban kot ka kela step kata ka minit ka basau peusan plus R ka Al-Nassr ga layo ban tap ya ka gol ka ba R. Henry lengba ka jingerap jong ka VAR u referee u Khlem khen gol. Bat haga kelamit kata haga minit ka bah riu pheun riu sa isin u taliska u layo biang ban tap ya ka gol ka ba R. Haga ni ka jingle kai bat ka deiru ka gol ka ba R pheu ka jong u haga ni ka samoi. Bat haga minit ka bah nyau pheu R umaran u bade player substitute jong ka Al-Nassr u layo ban tap ya ka gol ka ba lai naga benta ka Al-Nassr. Hadu bokot ka jingle kai ka Al-Nassr kala job da lai lanot baleng ba ka jing job ka Al-Nassr kadang ne haga kerdan ka ba ar haga mi ya khen poin haga ne ka samoy haga jingle kai final jong ka Europa League bat ka jingle kai ka ba shongshit bha pedeng ka Sevilla Persia ya ka Roma ka Sevilla ka layo ban yele kai hadu nyau sin ya ka final jong ka Europa kat ba ka Roma ka yele kai final tang Arsin. Haba phai shagane ke jingle kai ka Roma ka layo shwa bat pen khijar ha ka minit ka ba live pheu sau lengba u pol tebala bat ya ka bol lai rapen bu daw Mancini bat hadu bukor ka kela step ka Roma kala tam dai wei lanat aga kela mit ka jingle kai ka dang kham itanat ha ka ba baro ardli ki kenhun kela persyang bat pen khijar Henry ha ka minit ka ba san pheu san lengba ka ungot bala kumbakla daw defenders jong ka Roma u Mancini ka Sevilla ka layo ban tap ya ka gol pen ya khai. Bat hadu bukot ka kendai peu minit baro artli ki kenhun kine da marshi gol. Leng ba gane jinga khai lahab ban ra asya ka extra time ka balai peu minit. Henry ha ka extra time ka balai peu minit ru omdon ki bala bat pen khijar. Bat lahab bat pendon kam da ka penalty shootout. Bat dei ha ka penalty shootout ka Sevilla kalala bat penlim ya ka Roma da sau la ka wei. Aga ba ka Sevilla kalala bat penrung hadu saungut naki sangut kinong kenjat penalti ki jongka kat ba ka Roma karung tangwei naki laingut kinong kenjat penalti baleng ba ka jing job ka Sevilla ha ka sin ra abyang ya ka namladu jong ka Europa League bat ka deru ka klub ka baningkong jong ka deuba Europe baniora adun riusin ya ka Europa League baleng ba ka jing job ka Sevilla kalayo banrung sya ka group stage jong ka Champion League ha ka samoy ka bansawan.